Rian sampai pi baro Shakapule TV. Kakhana menta kada Jepang uwei utengap ubas liang Ha kawai kasni kabashit bha. Ladon uwei utengap ubas liang syabapalat. Upersyang banwat keleng kijaka. Hendrai lap tang sijakaro. Ha kabakado ulayoi ya uwei ukiu. Ka kadon tang kendiat hatrai jong ka kiu. Umut bandi hendrai la. Cipang usyong perkat. Ha kabakut ulayo ya kawai kabut. Ula pendap da kimau hapo ukiu. Babaro cisngi urong ya kimau ban pendap. Katba unang pendap ka kan nang kiu syajrong. Suki pasuki hado baka kaladap. Utengah udap da ka cingkmen ka bakrau. Uladi ya ka da ka cinghun ka mensem. Ka jing hikai, ka jing start bat ka jing tresitom. Kaya rap hakipor basyem jing kadon kalat lada don kamon. Khoblei shibun.